To ke jing suk ublay kan roy kar hai happy barok ke basngap ye kani ka program. Ka khubon ban ye pusan benta kalong baliu jisu mi pat na jing tep. Ngi rakhe ngi pendan buram ye ublay ya ka jing ya bu jisu ha ka ding fana. Badru ngi aingo ngi pendan buram ye ublay nam ta ka jing mi pat u jisu na ki baya. Kidan shipon ba kidau balai ba u jisu umi pat na jing tep. Ujisu ula yatu lupa syapang ke jingyap jong u ke jing tep bar ke jing mi pat. Ula tip lupa ru ke bakumno ke jingyap bat haganu ke sengi ul sami pat. Om don koj ubriu haga pertei ubala ban yatu lupa ban tip lupa ya ke ban sajia ya ke jing im jong u ya ke jingyap bat kat hadu ba un mi pat. Kidon katu kat ni kidang kibangin ya pej haga ni ke por balai ba ujisu umi pat na jing tep. Kabanengkong ujisu mi pat na jing tep ban pensisya ba udan bor halor ke jing im bat ke jing yap. Udan bor halor ki ba im bat ki ba yap. Ka shiti ke jong apostol Paul chi ki nong room kala nong ka ba khat saw ka ba khandai. Ka ong namar yakani khanang ukris ula yap no ru bat ula impat ba unyo long utrai halor ki ba yap bat ki ba imru. Kinong sensyar hakani ka perthei kiba sensyar ya ka perthei kiba sensyar ya ki hima lakari ki pharo jong ka Egypt lani ki kaisar jong ka hima Rome usim Alexander ka hima Greece bat ki nong sensyar perthei kiba khrau kiba sensyar ya kiba im kiba sensyar ya ki ri bat ki hima kini ki sensyar tang ya kiba im Henry ka jingyap ka penirengkat ya ki bat ki riumadan ka jingyap ka day maka ka penirengkat ya umrau bat usim kat ba usim udang im ulang halor jong baro Henry haba ka jingyap kawan ulet sya ka ju ka kendau ka balatep ya uriumadan lani umrau ka day na kata kadau day tang ujisu pat ubadan bor om tang ya ka jing im Henry wat ya ka jingyap ro kiba khrau batri jong ka perthei ki nong sensyar kim don bor ye ke jingyap Henry jisu udan bor ye ke jingyap bat haka por ka ba ula yap no haga ding pana om dei namar ba usha bom sha sho balamong palat ka met ba usayap om dei namar be ki shipai rom ki don bor ban penyap ya u Henry ula IT monso bahada ladehi yala ka mensim bahkan mi no na ka met jong u namar ba udan hagani ka perthei kat kum ka plan jau blai bat uwan nam ta ka planu blai ba hab an leit ngani ka perthei haga jing tip jong u bat haga por ka blai la bu bat kat kum ka ta ka jing kwa jong u na kata ka daw habo pilat uong hatu mem tip bangadan bor ban sanar phana bat man pelai yami jisu ong menom yo ya kata ka bor lem dala ai yami na beneng ujisu dan bor ya kiba im bat wat ikiba yapro ka shiti jong apostol Petrus ka baningkong ka lenong ka balai ka khot ka khat khandai bat arpho ka yathu ba ujisu ulalet syakata ga jaka badan kita ki mensim kibala set along yaki kita ki mensim ki bom ngai ki bom ko ngo ya ga jingalap ka jong Noah men ba la shnai ki jingling bakin iki mensim ki bom ko ngo la set bandi ki Henry jisu let syakata ka jaka ban pen bena ba udai utrai bat udan kabor ya ki bayap bar ki ba imro kadai na kata kadaw haga kitab jing pen Paul nang baning kong kat nyau khat pra jisu wan Paul hab apostol Yohanes haga dalo nang Patmos baru ongkum ni bat habang ala yo i u ngala kalon sebab hakikat jong u kum u bayap uteu labu ya ka ketika mon jong u hanga uda ong tuat sheti ngalong mga ubaning kong bat ubakadu bat utaw ba im bat ngajelong ubayap te hakmi ngalong uba im shagi bom jukot ngadon ken ki shabi ka dujok bat ke jingya jisu dan bor halor ka dujok bat halor ke jingya ka dujok kamla ban bat ya u ke jingyap kamla ban bat ya u kini kim don bor ke dujok bat ke jingyap kadon kabor ya ki bakhrau batri kadon kabor ya ubri baro Henry ujisu dan kabor ya ka jingyap bat ikadujok
bat kita ki bangai ha uru ka dujok kam don borsyu bat ke jingyap bom ju kot kam don borsyu ha ke jing im jongki ha ba ki leit na gani ka perthai ka dei tang ke jing pan ya khlat ya ka men sim na ka met pen ban ka men sim jongki kan yo ya ke jing im ka ba bom ju kot na ka ni ka daw ngiyo i ba jisu uper bat ulang halor jong ki beriu baro ki nong sensyar ki bakrau batri baro ki long hapo jong u namar ki la ban sensyar tang ye ki ba im Henry ujisu pat udan bor ye ki ba im bat ki ba yap bat ka jing yap bat ka jing im ka dan haka kti ka jong ujisu wat ye ka jing im jong iro ka wei pat ka daw baleu jisu mi pat na jing tep jisu mi pat na jing tep ban pen shisha baka no kano kanomla ban job yu kabaput ke jingtep kamla ban job yu usaitan ubala pan shoy yu jisu laisin nai wat hadin bawla sha jingit saupos ngi saupomit klembam klemdi usaitan ula rem hakmat u jisu baro laisin but kapop kamla ban job yu jisu ke jing pan shoy usaitan kano kamla ban job yu utau de jisu bat ke jingmi pat jong u na ke jing tep ke pensisha ba omdan kano ka bala ban job yu ula im ke jing im ka job ula syakri ke jing syakri ka job men ba dang don ha gani ka perthai ba ong i senran ngala job i ka perthai ma piru tu job ya ka ba ula job i ke jing yap bat omdan kano ka bala ban job yu dei na kata daw kita ki bangai hau jisu ro kila ban im ke jing im ke job kila ban job yo setan kila ban job ke jing pen shoy kila ban job ke pop kila ban job ke kerja basniu baro namar kata ke jing job ke badan hau jisu ka don ru ha kita ki bangai yo ka wei pat ka daw balebu jisu me pat na ki bayap u jisu me pat na ki bayap ban ai pat ya ka jing im ka batamai hangi ka shiti jong apostol paul che ki nong rom ka lanong ka ban riu ka dekat ka basau ka ong namar kata ken laptep lem yangi bat u da ka jing pen baptis ha kata ka jing yap jong u bakat kom balapan mi pat yo krist na ki bayap da ka puram ka jong upa kum taba mangiru nginyat ha ka jing thamai ka jing em u jisu ha ka do u yap henry ka mensim jong u omla ban bat omla ban penjap ya ka omla ban persniu ya ka ulami pat na ka jing tep u jisu batmai u baklakup ya ka puram bat kata ka met kaba kenja paneng kaba ka pop lani kaba ki bor jaga jingdom kimla ban bat yu namangar bau jisu lami pat ni ki bayap kumta ula ru ban pentema ye ka jing im jangi na ka jing im ka bajat barem na ka jing im ka barim bat na kata ka jing im ka balong pop bat ka bomman ngila ban im ke jing im ke bakan jaman sim ke jing im ke bakan jablay ke jing im ke beriu blay ke jing im ke bahok ke babet ke jing im ke batamai da kata ka bor jong ke jing mi pat ke batrei hau jisu bat da kata ka la ban sainduri ke jing im jong ishe ke jing im batamai bat dei na kata ka daw om dei tang ha gani ke perthai bangila ban im jing im batamai hendra ni yo ru ke jing im ke bom jukot haga sngi je ke jing mi pat ya ki riu khoi bat ke jing rong no ya ki riu khoi dau jisu kris haga ta ken kita ki bangai yo u kinyo ru ya ka met ka batmai om tang ke jing im batmai re ka met batmai kinyo ka met baken je baneng ka ba ke jing pang ke jing shitam ke jing duk ke jing thangan ka pop kam dan borshu halor jongki ke jing yap kam dan borshu halor jongki kin sa yo ya ke jing im bom ju kot kin sa sha bom ju kot kumbau jisu la mi pat na ke jing tep mentala arha jasnam bat uyai im uyai sa ba kita ki bangai ha uro da kata ka bor ke jing mi pat ke batrei ha u kiru kin yo ya ke jing im bom ju kot bat kin yo ya ke jing im batmai bleun ker khu ha gani ka por ngan panlong ke jing duai amblei bo panjung i ba beneng kerteng jisu pada nasaret ukhun jome ngaduai ko try hagani ka khalip mat ya ka ba mame ablay ba min isn a ya ka jing im jongi ko try ki bios ngau ka khtian jome mangi wai pi wai try ka no ablay ka jing tolat ha ka jing im da ka bor je ka jing
mi pat ka balapan mi pat ya me ki bayap men trei ha ga jing im jongi ban saindur ban pen kala ngin yo ai ga jing im ka bathamai a blai jonga ngin la a blai jonga ban im ga jing im ka ba job ha ga ni ka perthai ngin job ga jing pen shoy ngin job yu setan ngin job kan jabas ni baro da ka bor jong mat si ba khu chomi a blai ha karte ngun jisu ngadwai amen.